Kaba nyngkong eh ngi sngew ban ai nguh ïa U Blei ka jingdonkam ka jong u ïa ka jingim ka jong ngi. Kaba ngi kum sa shisien pat ha kane ka por ba khlem ba kumta, ba ngin ïa ïoh ïa kane ka bynta kaba U Blei ka lad ba ka lynti. Ba kumjuh nga ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei kiba don ha kane ka por. Ba kumjuh kyrpang eh ïa i nonghikai jong ngi iba la ai kane ka lad ka lynti ba ngin ïeng ban ïa saw na ka ktien ka jong U Blei. Te hashwa ba ngin ïaid nga shaphrang, ngin leit lang Trai jingduwai. Nga ai nguh ïa me A Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, Trai Jisu ba ïeit. Trai, kane ka por Trai ngi wan hajan jong me A Blei ba khot kyrpad ka kyrteng bakhuid ka jong me A Blei. U Mynsiem u jong me A Blei uba me ai ha ngi A Blei. Trai un ïalam Trai ïa ka jingim ka jong ngi ba ngin pynleit jingmut A Blei. Aïu ba ka ktien ka jong me Trai ka don ban ong. Aïu ba ka ktien ka jong me Trai ka don ban kren Trai ïa ngi A Blei Trai Jisu. Don ryngkat bad me Trai ïa nga Trai ba ïeng ha kane ka por A Blei. Ba kumjuh Trai ki paralok ki jong nga hi baroh A Blei. Ha ka kyrteng jong me Jisu nga pan. Amen. Ka bynta kaba nga kwah ban pynleit jingmut lang ha kane ka por ka dei na ka shithi kaba ar ka jong Petros, ka lynnong kaba 2 bad ka dkhot kaba nyngkong. Hangne la ïathuh, ngan pule, hynrei ki la don ki nongïathuhlypa ba lamler ruh hapdeng uta u paidlang. Kumba hapdeng jong phi ruh kin long ki nonghikai ba lamler, kiban wanlam tuh hapoh ïa ki jinghikai ba bakla, ba pynjot noh, bad haba ki len noh ïa uta u Kynrad uba la siewspah ïa ki, ki da pynwan kumta ha lade hi ïa ka jingpynjot kaba stet her her. Kane ka dei ka shithi kaba u Petros u thoh ha kane ka lynnong. Bad bun na ki commentary haba ngi pule ngin ïohi beit ba kane ka shithi kaba ar ka jong u Petros kan sdang beit na kane ka lynnong kaba 2 bad ka dkhot kaba nyngkong. Bun ki commentary kiba thoh bad kiba batai bniah bha shaphang kane ka lynnong kaba 2 ha kane ka shithi kaba ar ka jong u Petros. Ki ju pynleit jingmut ruh hi ïa kane ka jinghikai ka jong u Petros. Bad kane ka dei kata ka jingmaham kaba u Petros u maham lypa ïa kita kiba ngeit ha kata ka por ba kin sa don ki nongïathuhlypa kiba lamler. Kumba ki la don ha ki por kiba mynshuwa, ha ki por ki nongïathuhlypa, ha ki por jong Esekiel, ha ki por jong Jeremiah. Bad ha ki por jong kiwei pat ki nongïathuhlypa ki la mih kita ki nongïathuhlypa hapdeng jong ki, kiba ïathuhlypa ïa ka lamler, kiba ïathuhlypa ïa kaei kaei kaba U Blei um shym la kren ha ka jingim ka jong ki. Kumta kein u Petros ruh ha kane ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba nyngkong, ka shithi kaba ar jong u Petros, u pyni ba kin sa don kita ki nonghikai lane kita ki nongïathuhlypa kiba lamler hapdeng jong phi ruh. Kane ka dkhot ka ïajan bha bad ka dkhot kaba la thoh u Juda ha ka dkhot kaba 4. Phin ïohi hangto ba u Juda u ïathuh ba kita ki nonghikai kin da parsien, kin da ïoh ban bsut bad kin da ïoh ban pynjakhlia ruh hi ïa kata ka jingaiei ka jong U Blei. Ka jinghikai jong ki ka long beit shaphang kata kiei kiei kiba kim wan na U Blei. Ngin ïohi kane katkum ka jingthoh ka jong u Petros kane ka lynnong kaba 2. Ngin ïohi ba ki hikai ba kata ka jingbishar kan ym long ïa ki, lane kata ka jingbishar kan ym jia lano lano ruh. Namar ki la ïohsngew lypa naduh ka por ka jong u Jisu ba ka pyrthei ka la jan, ka la jan, ka la jan, ka la jan ban wai. Hynrei u Petros pat u maham kein ïa ki ba kiei kiei baroh kiba ki ki kren lane kiei kiei baroh kiba ki ki hikai, ka dei kiei kiei baroh kiba shu thaw nang hi da lade, kam dei kiei kiei baroh kaba shisha kaba wan na U Blei. Ban sngewthuh shuh shuh shaphang ki jinghikai kiba bakla, nga wanrah ïa kane ka topic ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta kaba ïadei, ki Khristan hapdeng ka jingma jong ka lamler. Ki Khristan hapdeng jong ka jingma jong ka lamler. Ka mut ki Khristan ki don hapdeng jong ka jingma lada kane ka jinghikai kaba lamler ka rung ha ka kynhun ka jong U Blei. Lada kane ka jinghikai kaba lamler ka ïoh ban bsut ha ka kynhun ka jong U Blei, ki Khristan ki don lypa hapdeng jong ka jingma. Ki nonghikai lamler ha kawei ka kyntien lah ban shim ha ka kyntien Greek, la khot ïa ki, la ong da ki pseudo didaskalos. Ka mut kiba long kita ki nonghikai kiba wanrah ïa ka jinghikai kaba shu thaw nang, kiba wanrah ïa kata ka jinghikai kaba shu thok, kaba wanrah ïa kata ka jinghikai kaba ym long kaba shisha. ban ïoh ban pynbakla noh ïa uta, ïa kata ka jinghikai kaba shisha da ka jinghikai kaba thaw nang ka jong ki, ban ïoh ban tap tyllep noh, ban ïoh ban tap lyndet noh, ban ïoh ban khlin noh ïa ka jinghikai kaba shisha da kita ka jinghikai kiba lamler ki jong ki. Kata ka dei ka jingmut jong ki nonghikai kiba lamler. Bad Petros ruh ha kajuh ka por u da maham ïa ki bangeit, u da ïathuh lypa ïa ki bangeit ba kin sa don kita ki nonghikai kiba lamler, kiban sa wan ban bsut hapdeng jong phi, kiban sa wan ban leh tuh hapdeng jong phi, kiban sa wan ban wanlam pat ïa kiwei ki jinghikai kiba ym ïadei satia bad ka ktien ka jong U Blei. Kaba ym ïadei satia bad ka ktien jong ka jingshisha, kin sa wan ha ka kynhun ka jong U Blei. Namar kata ka daw u Petros u thoh ïa kane ka lynnong kaba ar, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Bad ka mat kaba ngi pdeng, lai tylli ki mat pdeng kiba nga kwah ban wanlam hapdeng jong phi ha kane ka por. Kaba nyngkong, ki pynrung tuh hapoh ka balang ïa ka jinghikai ba bakla bad ban pynjot ïa ka kynhun ka jong U Blei. Ki wanlam tuh ïa kata ka jinghikai kaba bakla hapoh ka balang. Haba ngi ïohi hangne ïa ka kyntien wanlam tuh, ngi sngewthuh ki da par sir sir ban ïoh ban wan ïalam tuh ïa ka jinghikai. Kim nud ban mih than shakhmat. Hooid, ki dei ki nonghikai, hynrei ki la ju pyrshang ban mih shakhmat, hynrei kim da nud than ban mih shakhmat. Ki sdang shuwa na ei ei iba rit eh. Ki da peit shuwa ino i briew lane i bangeit iba kham tlot, haitan da wanlam shuwa ïa kata ka jinghikai kaba bakla. Ka jinghikai ka jong ki wat la kam long kaba rieh, hynrei ki pyrshang pat ban wanlam tuh ïa kata ka jinghikai ka jong ki bad ïa kata ka jinghikai kaba thok ka jong ki. Ngi i hangne ba u Petros u da ïathuh shuh shuh ba ki wan kum ki nongtuh kiba lah ban ithuh. Ki da wan kum kita ki nongtuh kiba lah ban paw. Ki da wan ha ka dur ka jong ki ban ïoh ban pynjot kata kaba sngewbha bha ïa ka jingim jong ki bangeit ha kato ka por. Kim shu wan tang ban shu wanrah noh ïa ka jinghikai la biang. Kim shu wan tang ban shu wanlam ïa ka jinghikai, nga wanlam ïa ka jinghikai hapdeng jong phi. Shim tang kane ka jinghikai la biang. Hynrei ki da wanlam artat ban ïoh ban pynjot, kaba mut ban ïoh ban pynpra noh ïa ka kynhun kaba tylli ka jong U Blei, ban ïoh ban pynjot noh, ban pynkat arliang noh, ban pynbakla noh ïa ki jingmut jingpyrkhat, wat ban pynbakla noh ïa ka jingngeit kaba ki ki don ha U Jisu Khrist, ba kin lyndet noh na kata ka jingngeit kaba ki ki don, ka jingngeit kaba shisha. Ki wanlam ban pynjot ïa ka kynhun. Ki da kwah ban pynjot, ki da kwah ban leh runar sat, kumba u Paul u ong ba ha ka Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 29, ngin shem. Ngan pule, ngi tip ba hadien kane ka jingleit noh jong nga, ki suri ba runar sat kin bsut hapdeng jong phi. Bad kim da isynei ïa kata ka kynhun ka jong U Blei. Kin bsut hapdeng jong phi, u Paul u ong, kumjuh u Petros u shim ïa kane ka bynta ban ïathuh lypa ïa ki ba ka don ka jingma kaba shyrkhei bha, kaba ap lypa ïa kita ki bangeit ha kita ki por. Lada kane ka jinghikai ba bakla, lada kane ka jingngeit kaba ym dei satia bad ka ktien ka jong U Blei kan wan hapoh ka kynhun. Kumjuh ruh hi kine ki sngi ngi ïohi, khamtam ïa ki social media, ba bun ki briew ki ju pynleit jingmut ïa kiei kiei baroh da ka jingkwah brai ka jong ki. Bun ki briew ki ju pynleit jingmut, kim da subang shuh. Don ki Khristan kiba shu long ki Khristan kiba subang ban shu kut beit na ki social media, ki post ha ki status ki jong ki, hynrei kim don ïa kata ka source, ka jingshisha lane kata ka tynrai naduh ka mynsiem ka jong ki ban sngewthuh janai ïa ka ktien ka jong U Blei, ban peit ïa ka context jong ka ktien ka jong U Blei. Ki subang beit ban pynleit ïa ka ktien jong U Blei, ban pule da kiei baroh kiba ki ki sngewbang, kaba ki ki sngewtynnat, kaba long emotion ïa ki, lane kaba ktah tang ïa ka jingsngew ka jong ki. Kim kwah ban pule ban ktah lane ban repent ïa lade. Ki kwah ban pule tang ban change ïa ka jingim ka jong ki. Ki kwah ban pule tang ban kylla ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei kim kwah ban pule ba ka ktien jong U Blei kan da pynkylla bamut ïa ka jingim ka jong ki. Hooid, ngim pat da ïohi than haduh katta katta shaphang ki nonghikai bakla ha kine ki sngi. Hynrei ngi lah pat ban kdew ba kine kiei ki baroh kiba jia ha ka jingim ka jong ngi, ba kiei kiei baroh ki briew kiba wan, ki briew ki Khristan kiba ïeng ha kine ki sngi, kibym don ïa ka tynrai ka jingshisha, kibym don ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ki, kibym tip janai ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba subang ban shu kut beit tang ha social media. Lehse ka lah ban pynbakla noh ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Ka lah ban wanrah ïa ka jingma ïa ka jingim ka jong ngi. Bun ngim subang shuh lane ngim da pynleit jingmut than shuh ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Ngi kham pynleit jingmut pynban ïa kito ki quotation kiba ngi ïoh pat na kiwei, kiba ngim tip tynrai nangno kine ki quotation ki wan, kiba ngim tip tynrai nangno kine ngi quote, kiba ngim tip tynrai nangno ngi shim ïa kane ka bynta. Hato ka ïadei satia ne em bad ka ktien ka jong U Blei? Hato ka ïawan ne em bad ka ktien ka jong U Blei? Hato ka lah ne em ban ai jingsan ïa ngi ha ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi? Lane ngi shu subang tang ban pyni sha kiwei ba ngi dei Khristan, ba ngi dei Khristan, ba ngi kam ïalade ba ngi dei ki Khristan. Kumta keiñ u Petros ïa ka jingsngewkhia ïa kiba ngeit ha kito ki por, u kyntu ïa ki ba peit, kin sa don kita ki nongïathuhlypa ba lamler hapdeng jong phi. Phi donkam ban da husiar bha, phi donkam ban da peit bha, namar ka ap ka jingma ïa ka kynhun ka jong U Blei. Namar ka ap ka jingma ïa kata ka kynhun kaba shisha ka jong U Blei, ïa kata ka kynhun kaba jai jai ka jong U Blei, ïa kata ka kynhun kaba U Jisu Khrist u la wan ban seng sha kane ka pyrthei. Haba ngi ïohi ba ki wanlam tuh ïa ka jinghikai, hooid, ki wanlam ïa ka jinghikai ka jong ki khlem kano kano ka tynrai, kumba ong mynne. Hynrei ki da wan ïa kata ka jingarsap ban ïoh ban pynpra ïa kata ka kynhun. Ngi ïohi ruh hi, haba ki wanlam ïa kata ka jinghikai, kim shym la wan ha ka dur ka jong kaei kaei, kim shym la wan ha ka dur kaba i ma i triem i shyrkhei. Hynrei kin wan ha ka dur kaba jai jai bha, kin da nang bha ban pynbieit. Ngi ïohi ruh hi kawei ka bynta mynba U Jisu u dang don ha ka pyrthei. Haba u Soitan, la ïalam noh U Jisu da u mynsiem sha ka ri khla ban ïoh pynshoi da u Soitan. U Soitan u la wan, kaba sngewtynnat ka long u rah ïa ki maw. U ïohi U Jisu u la thngan 40 sngi 40 miet. Shim Kynrad, shim. Nga tip ba me dei shisha uta u Khun jong U Blei, hato mem lah sa rat ine i maw ban pynkylla kpu ba men ïoh ban bam namar me la thngan? Phi i kata ka buit ka jong bymman. Kumjuh ruh hi ka buit ka jong kine ki nonghikai kiba lamler. Kim wan kim pyni ïalade ba ngi ngi dei kiba sniew. Kim pyni ïalade ïa kata ka dur kaba i khan ka jong ki, ïa kata ka dur kaba i triem ka jong ki. Hynrei kin pyni ïalade ïa kata ka dur kaba itynnad ka jong ki. Bad kumjuh lada ngi peit na ka shithi kaba ar jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 13 bad haduh kaba 15 ter ter. Ngin ïohi ba u Paul u kren shaphang kine ki apostol kiba ïa pynsyriem ïalade bad ki apostol ki jong u Khrist. U Paul u ong shuh ïa ka kyntien kaba kham sawpor, phin lyngngoh lei haba uta u nongïalam jong ki ba long u Soitan ïalade hi u pynïasyriem bad uta u angel jong ka jingshai. Balei ngin dang lyngngoh bha haduh katta katta? Kumjuh ruh hi ki nongbud ki jong u, ki apostol kiba pynïasyriem ïalade bad ki apostol bad ki nongbud ki jong u Khrist. Namar kata ka daw ngi donkam ban husiar, ko ki para bangeit ba ïeit jong nga, ban peit thuh. Namar ka don ka jingma. Khamtam ïa ngi ki nongïalam ngi donkam ban peit thuh ïa kum kine ki jinghikai kiba bakla. Ngi donkam ban khmih thuh kaei ka jinghikai kaba ki wanrah. Hato ki wanrah ka jinghikai kaba ïadei bad ka ktien ka jong U Blei? Hato ki shu wanrah beit kumba ong mynne kaba sngewbang ban shu quote, ban shu shim quotation na kiwei, khlem da tip ïa ka jingmut, khlem da tip ïa ki meaning, khlem da tip ïa ki tynrai jong uta u nong quotation, khlem da tip u leh aïu uta u nong quotation, khlem da tip u kren aïu, hato u la ju kren ne nong quote ïa kiei kiei baroh kaba dei ka jingshisha. Hooid kam long kaba bakla kita ki kyntien, hooid ngi sngewbang eh kita ki kyntien. Hynrei ngi donkam pat ïa kawei ban tip ïa ki tynrai jong ka jingshisha. Ki kam ïalade ba ki long ki nonghikai. Ki ong ïalade ba ki long ki nonghikai. Hangne ngin sngewthuh shai ba u Petros u thoh ba ki dei ki nonghikai, kaba mut ki dei kiba la pyntbit ïalade, ki dei kiba la stad bha haduh katta katta. Ki dei kiba nang bad kiba sian bha haduh katta katta. Namar balei? Ba ki dei ki nonghikai ma ki ruh. Namar kata ka daw, kumba u Petros u la thoh ha kane ka lynnong kaba ar, ka shithi kaba ar ka jong u, ba ngi donkam ban ïit bniah kaei ka jinghikai kaba ki wanlam. Hato ka jinghikai, kumba ong mynne, kaba ïadei bad ka ktien ka jong U Blei, ne ka jinghikai da kiwei pat kiba sngewbang ban ïoh nong tang ïalade. Ka mat kaba ar, namar ka jingstad bad ka jingpynah thylliej ka jong ki, kin don shibun kiba bud ïa ki. Shibun kin don kiba bud ïa ki. Lada ngi pule ha ka dkhot kaba ar ngin shem ïa kata. Te shibun kin ïa bud noh ïa kita ki jingleh kyrneit jong ki, kiba na ka bynta jong ki yn kren beiñ eh ïa ka lynti ka jingshisha. Shibun kin ïa bud ïa ki na bynta kata ka jingleh kyrneit ka jong ki. Hangne ka kyntien kyrneit kaba u apostol Petros u thoh, Ka dei ka kyntien kaba la wanrah da kata kawei pat ka kyntien kaba kham khor ka jong u. Kata ka dei ka kyntien jong kaba ka jingleh khreh, ka jingleh khlem akor ka jong ki. Kaba kim kheiñ shuh ïa ka jingshisha, kaba ki pynthohbria ïa ka jingshisha, kaba ki kren beiñ ïa ka jingshisha, kaba ki ïeng pyrshah ïa ka jingshisha. Ban ïaleh kein da kata ka jinghikai bakla ka jong ki, kata ka jingmut jong ka kyntien kyreit hangne kaba u apostol Petros u thoh. Kin hikai ïa ka jinghikai kaba sarong hapoh ka balang. Bun ha kine ki sngi ngi ïohi ba bun kiba ïeng ban shim ïa ka ktien ka jong U Blei, ban shim na bynta ka kyrteng jong ka gospel, tang ban ïoh long ïa lade shimet, ban ïeng na bynta ka gospel, hooid ki ïalap ha ka kyrteng ka jong Jisu Khrist. U Jisu u ïathuh ïa kine ki kyntien, ym u briew baroh uba ong ha nga, A Trai, A Trai, uban ïoh leit ba sut hapoh ka hima ki bneng, hynrei uta kein ba leh ka mon ka jong U Blei. Tang uta hi kein ban ïoh la im, ban ïoh ba leit ba sut hapoh ka hima ki bneng. Bun ki briew kin khot ïa ka kyrteng ka jong Jisu, bun ki briew kin khot ïa ka kyrteng ka jong U Blei, hynrei ki klet bad ka lynti ka jong ki kam ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Ki leh pyrshah pynban ïa ka mon ka jong U Blei tang na bynta ka jingïohnong ïa lade, ki leh business ïa ka gospel ha ka kyrteng ka jong ka gospel. Ngi i kine ki sngi ba bun ki nongïalap kiba long kumta. Ban pynthame ki briew, ban ïoh shibun kiba ngeit, ban ïoh shibun ka jingai shakam jong U Blei. Ki hikai bakla noh ïa ka jinghikai tynrai kaba ïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Ki hikai noh kaei kaei baroh kaba ym shong nongrim satia na ka ktien ka jong U Blei. Ki wanlam ïa kum kita ki jinghikai hapoh ka balang. Hato kita ki dei kiba shisha? Buh ka jingkylli ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ngi dang don shibun ka jingïaid lynti ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi hap ban khmih thuh ïa kiba kum kita. Hato kita ki dei kiba shisha? Hato kita ki dei ba wan na U Blei? Donkam ban bishar thuh ba kum kita. Namar ha ka kyrteng jong ka gospel ki sdang ban leh ka business ka jong ki. Ki sdang ban sdang ïa ka jingïohnong ïa ka jingim ka jong ki shimet shimet. Shimet shimet. Haba ngi peit hangne, kumjuh ruh hi u Paul u thoh sha u Timothi ba ka por kan jia ba ki briew kin ïeit, kin ym shahshkor shuh ïa kiei kiei kiba shisha, hynrei kin shahshkor ïa kita ki jinghikai kiba pynleit jingmut ïa ka jingkwah brai ka jong ki. Phi lah ban shem na ka shithi kaba ar Timothi ka lynnong ba 4, dkhot kaba 3 bad kaba 4. Kin kham ïeit ban sngap ïa ki puris kam kai ba thala bad ba bieit, bad kiba la shah ibeiñ, bad kiba ym don nongrim haei haei ruh, bad kiba ïaleh pyrshah ïa ka jingshisha. Namar ka brai ka jong ki, ki ïeng ban ïalap ïa ka gospel, ban ïoh ban pynsarong. Ym tang kata kaba sngewma shuh shuh ha kine ki sngi kiba ngi im. Katkum kane ka ïa kaba ngi im, ngi ïohi da la ki jong ki khmat ban ïoh shibun ki nongwan jingïaseng, ban ïoh shibun ki para bangeit ha ka balang kaba mano mano ba seng lane ha kano kano ka kynhun kaba ki don ka jingïalang. Ki ïalap, ki ïathuh ïa ki jingphohsniew ka jong ki, ban ïathuh lypa ïa ki, ban pyni ba kane kan jia, kane kan jia. Da ka jingpyntieng, ka jingpynsmih. Haba u briew la shah pyntieng, uei kein bym bud? Haba u briew la ïathuh, utai u bseiñ, uei bym kynriah na kane ka jaka? Katai ka khñiang. Hato mano bym kynriah? Kitai ki mrad kynshah ki la wan, tang ban dait beit ïa ngi. Mano kein bym kynriah ban phet na kata ka jaka kaba ki ïoh jaka rieh? Ngi i shibun ha kine ki sngi ki mih, ym tang shabar jong ka jylla ka jong ngi, hynrei wat hapoh ka jylla ka jong ngi ruh hi ki mih kiba kum kine. Ban ïoh shibun ka jingmyntoi na lade, ban ïoh shibun kata ka jingïohnong ïa lade, namar ka brai ka jong ki. Ki da thrang hir hir ban ïohi ba ki briew ki bud kein ïa ka jinghikai ka jong ki. Ki da kwah hir hir kein ba ki briew kin da kohnguh ïa ka jinghikai ka jong ki. Ki da kwah hir hir kein ba ki briew kin pynleit jingmut ïa kata ka jingïathuhlypa ka jong ki. Kim da tip pat ïa ka ktien ka jong U Blei. Hato kata ka dei na U Blei? Hato kiba kum kita ki briew kiba hikai, kiba wan ha ka kyrteng jong ka gospel, ki wan na U Blei? Em, da lei lei kin ym wan na U Blei. Hynrei ki wan kumba u Paul u thoh ïa u Timothi, ki wan na bynta ka brai. Bad ki briew hi ki don shibun kiba bud, ym tang khyndiat. Ki briew kin don kiba bud ïa kita ki jinghikai. Petros u thoh, ym dei tang khyndiat, ym dei tang khyndiat ngut. Shibun kin bud ha kita ki sngi. U Jisu ruh u ïathuh ïa kata ka bynta ba shibun ha kita ki sngi ki briew kin bud ïa kita ki jinghikai ba bakla ka jong ki. Kin bud ïa kaei kaba kim hikai satia ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar balei? Namar ka brai kaba don hapoh ka jong ki. Ki sngewbang eh tang ban ïoh Ban pynrem ïa kiwei. Ki subang eh tang ban ïoh ban kynthoh ïa kiwei. Ki subang eh tang ban ïathuh ïa ka jingphohsniew ka jong ki. Kaba kim tip ki wan naei kata ka jingphohsniew ka jong ki. Kim da pynleit jingmut pat ïa ka ktien ka jong U Blei shibun. Namar kata ka daw nga kyntu ïa ngi iwei pa iwei baroh kiba don ha kane ka por kaba mynta. Ngi donkam ban pynleit jingmut, ban sumar. Ynda ngi la dep nangne ban sumar ïa ka kynhun kaba ngi ngi don, ban sumar ïa kita ki langbrot kiba ngi ngi sharai kum ki shakri ki jong U Blei, ban peit, ban ai jinghikai ïa ki, ban ïasyllok ïa ki, ba ki ruh kin ïoh jingstad, ba kita ki langbrot kin stad. Kin ym leit sha kata ka kynhun kaba shah pynjot, kin ym leit sha kata ka kynhun kaban sa bam duh ïa ka jingim ka jong ki, kaba long kein kum ki kruiñ. Donkam ban hikai ïa lade bad ban hikai ïa kiwei ruh hi ban tip ïa ka jingshisha bad ka tynrai jong ka ktien ka jong U Blei. Kaba lai, kaba khatduh, na ka jingpynshoi, u Petros hangne u ai mynsiem ïa ki bangeit kiba ong ha kane ka por. Na ka jingpynshoi U Blei un knieh ïa kiba kohnguh bad un pynshitom ïa kiba alhiar lalot sarong bad kiba kwah burom bad kumta ter ter. Na ka jingpynshoi ha kane ka dkhot kaba 9 bad kaba 10, U Trai u nang ban knieh kynthet noh ïa kiba riewblei na ka jingpynshoi bad ban rakhe ïa ki bymhok ïa ka sngi ka jingbishar ban pynshitom ïa ki. U shim nuksa da kaba pyni ïa ha ka por ka jong u Noah, U Blei u ri ïa u Noah. Ha ka por ka jong u Lot, U Blei u ïathuh lypa ha u Lot bad u pynphet noh ïa u Lot na Sodom bad Gomorrah ban ïoh ban pynjot noh ïa kata ka shnong kaba leh pop U Blei. Ba kumjuh ruh hi hangne u Petros u ai mynsiem ïa ki bangeit ba U Blei un knieh kynthet noh ïa kita ki bangeit, ba U Blei un buh kyrpang ïa ki, ba U Blei un pynkyrpang ïa ki, ban bishar kyrpang ïa ki, ban pyllait ïa ki na kata ka jingpynshoi bad ban pynjot pat ïa kita kiba sarong bad kiba kwah lalot alhiar. Ngi ïohi ïa kane ka dkhot ba u Petros u pyndonkam ban ïathuh lane kum ka jingai mynsiem ïa ki bangeit ba kan don kata ka jingpynïakhlad ïa kiba riewblei bad ïa kita ki bym riewblei, ba kan don kata ka jingpynïakhlad ïa kiba riewblei na kita ki nonghikai kiba bakla, ba kan don kata ka jingbishar kaba U Blei un sa bishar ïa ki. Kumba nga la wanrah mynne ba ki hikai ba kan ym don ka jingbishar, hynrei u Petros u ong wat ïa ki angel U Blei u dang bishar, hato balei sa ïa ngi ki briew lei um bishar? U Blei u hap ban bishar. Namar kata ka daw u Petros u wanrah pat ïa kane ka dkhot ba ki bangeit kim donkam ban sheptieng. Namar balei? U Blei u tip kham bha ïa ka jingim ka jong ngi. U Blei u nang ban knieh noh, lane U Blei u nang ban ri kyndong noh ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ba U Blei hi um kwah ba ka jingim ka jong ngi, ba ka jinglong riewblei ka jong ngi kan long kaba bakla. Hynrei ba ka jinglong riewblei ka jong ngi kan long kaba pynleit jingmut bha shaphang U Khrist bad ban kylla kaba mut, ym tang ban shu kylla man la ka sngi. Hynrei ngi donkam ban kylla kaba mut, haba ong kylla kaba mut bad ban klet noh ïa kaei kaei kaba la dep ka jong ngi, ban klet noh ïa kata ka pop kaba ngi ngi la leh, ban ym leh shuh kajuh shi kajuh, ban ym repeat shuh kajuh shi kajuh man la ka sngi. Lada ngi ong tang ban shu change ka wan na kata ka bynta, hynrei lada ngi ong pat ban repent ka mut naduh ka mynsiem bad ka dohnud, ka wan kein ha ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam kein ban repent ïa lade, ngi donkam kein ban kylla ïa lade. Bad haba ngi peit na ka lynnong kaba lai kane ka juh ka shithi, ka dkhot kaba 11, ngin ïohi ba u Petros u kren shaphang kata ka sngi kaba khatduh, ba kita kiba riewblei shisha, ki bangeit kin da kwah dik dik noh ban ïohi ïa kata ka sngi ka jingwan ka jong u Khun u jong U Blei. Kin da kwah dik dik noh ban bishar namar U Blei hi u ong ba U Blei um da kwah ïano ïano ruh hi kiba la ngeit ha u ba kin leit sha kata ka pungtieh ahor lane ba kin leit sha kata ka dujok ding. Hynrei u da kwah ïa ki ba baroh kin ïoh ïa ka jingpynim. U da kwah ïa ki ba baroh kin phai biang sha u ba kin ïoh kein ïa kata ka jingkylla kaba mut. Kata pat tang kita kiba ïaineh haduh kaba kut. Ym tang kata, kiba pynsngewbha ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. Ym tang kata, kibym pynïasyrngiem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Rom ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2 ka ïathuh ïa kata ba kin ïoh kein ïa kata ka jingpynim, ka jingbishar kaba kan ban pynshitom ïa kita ki bym kohnguh. Bad Petros hangne kaba kham i shyrkhei shuh shuh u ïathuh khyndiat shaphang ka jinglong jong kine ki nonghikai kiba lamler. U ïathuh ïa ki ba ki hikai ban pynhun ïa ka doh lade, ban hikai ïa ki da kaei kaei baroh kaba sarong, ban ïeng ïa lade ha khmat ban pyni ba nga long uba uta uta uta, ba ki kam ïa lade. Kim buh nyngkong keiñ ïa U Blei ha khmat. Ki hikai bakla keiñ ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki long ki mrad kiba khlem jingmut, kaba la kha ïa ki khlem ka jingmut, khlem kano kano ka jingsngewthuh ki wan ban hikai, khlem kano kano ka jingshemphang ki wan pynban ban hikai. Wat la ki long ki nonghikai hynrei ki hikai khlem ka jingshemphang ïa ka jingshisha. Namar kata ka daw la khot ïa ki ki nonghikai ba bakla bad ki nonghikai kiba lamler. U ïathuh shuh ba kine ki dei hok ban ïoh ka bainong ha ka dkhot kaba 13 ngi ïohi. Ki im ha ka jingim kaba awria. Ki kylla long ki khun jong ka jingtim. Ki bym lah ban kyndiah na ka pop, ki da riam pah ïa ki mynsiem bym neh. Kaba mut hi, ki da riam pah ïa kiwei hi kita ki mynsiem ki bym ïaineh ha U Jisu Khrist ban ïoh ban pynngop ha ka jinghikai kaba bakla ka jong ki. Ki ïeh noh ïa ka lynti kaba beit ka jong ki da kaba phai sha ka lynti ka bym dei ka jong ki. Lada ngi pule naduh ka lynnong kaba 20 ter ter haduh kaba 22 ngin ïohi ba ki ïeh noh ïa ka jingshisha, ki ïeh noh ïa kaba dei ka ktien ka jong U Blei. Haduh kata ka jinglong ka jong ki, kim sheptieng, kim shymrieh ïa kaei kaei kaba ki leh. Ki ïeh noh ïa kaei kaei kaba bha, ki leit pynban sha kaba sniew. La long kum ksew, Petros u ong, uba la dep prie, u la dep ban prie. Hadien ba u la dep ban prie pat kumno u leh? U bam hi da lade. La long kum sniang uba la dep ban pynsum khuid ïa u. Hynrei hadien ba la dep pynsum pat, sa shisien u leit ban kyrsum ktieh biang. Kata ka dei ka jinglong kaba u Petros u buh ïa kine ki nonghikai kiba bakla. Haduh kata, namar kata ka daw ko ki para bangeit ba ïeit jong nga, ba don ha kane ka por ba khlem kaba mynta, donkam ban peit thuh ïa la ka jong ka kynhun, ban bishar thuh. Namar lada ki wan ki jinghikai kiba bakla ha ka jingim lane ha ka kynhun kaba ngi don, ngin ïohi ba ka kynhun kan pra, kan ym skhem, bad ngin ym san ruh hi ïa ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Lada ki jinghikai ki bym ïadei satia bad ka ktien ka jong U Blei, lada ki jinghikai ki bym tip satia ïa ka context jong ka ktien ka jong U Blei, lada ka jinghikai bym ngam jylliew ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ba bun ha kine ki sngi ki bangeit ki pule Baibl tang namar ba ki sngewtynnat, ki pule shi dkhot ar dkhot, ki sa interpret pat khlem da tip ïa ki meaning, ki sa pynjrong pat khlem da tip ïa ki meaning. Hynrei kum ki bangeit ngi donkam ban hikai ïa ki, haba ki pule Baibl ki donkam ban pynleit jingmut. Namar balei? Ki don ki shakri ha man la ki kynhun pat. Shuwa ba ngin shong noh, kumjuh ruh hi u Ïoannis ha ka shithi kaba nyngkong ka jong u, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong, u thoh kumne: Ko hat ba ïeit, wat ngeit ïa ki mynsiem baroh, hynrei to phin tynjuh ïit ïa kita ki mynsiem, la ki long ne em na U Blei, naba shibun ki nongïathuhlypa ba lamler ki la leit mih noh sha ka pyrthei. Ngin tynjuh ïit ïa kita ki mynsiem kiba shongpher ha ka jingim ka jong ngi. Paul u ïathuh ba ka jingïaleh ka jong ngi kam dei ka doh bad ka snam, hynrei ka jingïaleh ka jong ngi ka dei kita ki mynsiem bymman. Ka jingïaleh ka jong ngi ka dei kita kiei kiei baroh kiba long pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingïaleh ka jong ngi ka dei ïa kiei kiei baroh kiba ym dei satia katkum ka mon ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingïaleh ka jong ngi, ngin shim ïa ki atiar ki jong U Blei ba ngin lah ban ïeng ïaleh pyrshah ïa kita ki nonghikai kiba lamler, ba ngin lah ban ïeng ïaleh pyrshah ïa ki nonghikai kiba bakla, ba ngin lah ban ïeng ïaleh pyrshah ïa kita ki jinghikai kiba ym dei satia bad ka mon ka jong U Blei. Bad to U Blei un ïoh ban kyrkhu lyngba kine ki kyntien kiba ngi ïohsngew ha kane ka por, na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.